Kanigade ka AKASHVANI SHILLONG ka khubor ban puledai Alvarin Kharwan lang. Kimat ki bakongsan jong ka khubor menta ka step. Ka jingpun kriya na ka benta ban pediang ngobhai ki MP thamai kalaya shat kat ba ka election Lok Sabha kalajan kut. Kut ka jinghikai pentibet lang ye ki sipai India bat France ha umroi henen kasngi. Thao history ka dipa karmakar kum kanong yelek kai gymnastic baningkong na India ban Korea katak maksiar haka Asian Championships 2008. Bat job ka Kolkata Knight Riders ya ka nam ladu haka IPL cricket 2008. Ki khubor ki babnya. Ka jingpun kre na ka benta ban pediang ngobhai ki MP bathamai kalaya shat kat ba satang hadian khendiat sngi ba ka election cha ka Lok Sabha kan kutno bat ba kasngi nyaw vote kalajan. Ha ka bayade ba kani ka jingpiang ngobha ka Lok Sabha Secretariat kadang penbet penbiang ya barok ki jingpun kre ki badan kam bat kala thawru ya ki kenhuan bakar pang na ka benta kani ka kam. Way ba ka Election Commission kala penbnaya ka kerteng jong ki kertong ki bajop ki MP thamai kin sasdang ban poi hadali bat kumta ka Lok Sabha Secretariat kala bu lupa ya ki nodal officer ki ban penbiang ya ka jingle jong ki shadali. Ka Lok Sabha Secretariat kan bu ya ki jaka priang ngobha kerpang na ka benta ki MP thamai ha ka ka leng soin hadali bat kumju ru ha ki station rail jong kani ka dong ba. Anda kila poi haka Parliament Annex Extension Building kan penkriat lupai ki kot kisla ke badan kam na ka benta ki MP kenthop ya ka phone connection bathamai ki bank account bathamai ka access card ban yo rong shaka Parliament ki diplomatic passport bat kumju ru ya ki fast tag sticker na ka benta ki kali jongki. Ha ka way pat kalyang ka jingelap election na ka benta ka wat ka bahnyaw bat ka bakhat du jong ka election sya ka Lok Sabha ka ban long ha ka shitarik benai jeliu kadang ye biteng menta. Baro kinong yalam ba pakhmat jong ki sengsain perthai kila trei borba ban lej penyalap na ka benta ki kertong jongki. Ka jinget hep vote ha ka ni ka wat ka bamenta kan long ha ki san phonyo tali ki parliamentary constituency ki badon ha ki hinyo tali ki jala bat ka way ka union territory. Ka jinghikai pentibet lang ka bahnyaw ya ki sipai ka India bat ka France bala tip kum ka Shakti kalakut no hanin kasngi ha Roy Meghalaya. Kani ka jinghikai pentibet lang ka bajulong manla ka arsnam kelas dang ha ka khatlai tarik menta ubnai jemang. Laju penlong ya kani ka jinghikai da ka Pali ha France bat India. Ladan khandai pongot ki sipai na India bat khandai pongot ki sipai na France ki balai shimpenta ha kani ka jinghikai pentibet. Hakini ki khat saw sngi balala kini ki sipai gila yo ban hikai mar kaliang ya ka rukom ya khon marmet bat kumno ban ya trailang habaki hab ban ya le persha lang ya kinong shun u Major General Sandeep Jaswal jong ka India bat u Brigadier General Valentin Sela jong ka France kila kren ba kinong pathai khubor hakabakila penpaw ka jing sngohun bakila la ban penong ya kani ka jing hikai pentibet ka ba job. Kini ki kenhuan sipai baro ar kila penskam biang ya kajing IT jongki syaka kam na ka benta ka suk kasan ha ka perthai. Ki jingja ya takho kali ha ka surok ba NH6 ha district ribhoi kila nang kenrei namar ka jingnya kali klem da pikir kat ba dang maramot ya kani ka surok ba. Kabala nang khamwan ra ya kini ki jingja ki basngosi kha kalong namar ba ka National Highway Authority of India NHAI kala penkala shipor ya kani ka surok 4 lane syaka surok bala banya tangsilan ki kali kat kum ki telong khubor la thu batang ha ki laisni balala ladon hadu khan ri tli ki jingja takhu kali ha kani ka surok ba kabala lam syaka jing ben saujur bat ru wat syaka jingyam. Hanin kasngi ka arpun tarik ujemang kalaran kawai ka jingja accident haka balaingut ki nongshong haka arshaka kila mensaujur batlara eki sha civil hospital nongpo banyo jing sumar. Watla ki pulit traffic ka ribhoi kali ale ban tek lakam ya ka jingnya kali thormur halenter ka surok ba NH6 bun na kinongnya kali ki ai beteng ban pen khenya ki kendon bat kani ka jingle bam suitnyo kala lambun sien sha ka jing mensau bat wat sha ka jingyam. Ka khubor ka thu shu ba ka daw ko bakongsan ka balam syakini ki jingya takhu kali kalong namar ka jing simpas klem da pen kani ka jingle thormor ki nongnya kalawan ra ka jing jinjar khambun sien yakitu ki nongle jingle ki balai de ki kali kamai ka NHAI ka dai beteng ban maramot yakani ka surok ba bat kumta kalong ka badan kam ba ki nongnya kali kin buat ki kendon an ban yada yaki jingja accident. Kani kadai ka AKASHVANI SHILLONG ka bawalam sa phi ya ka khubor.
Kumba Henrius pa nyo pongut kibriu la antat bakila sya tep im haga jing tua khandau ka bakrau ka balaja hakari Papua New Guinea ya tu officer ka United Nations. Kani ka jinglan share lan shop ka bor mariang kalawan ja ha kasnong kau lakam ha Enga province ka bajangai kumba Henrius pa kilometer na kanong ba Port Moresby ha ka por laibaji min step jong kasngit ho diang balala. Ukliat jongka International Organization for Migration ha Papua New Guinea u Serhan Aktoprak ulaong bakajing syakta na kani kajing tua khandau ka belajar ha kate kasnong ka bakham kandong kalong palat banya ka bakila antan don palat shispa san potali kilong yeng ke bala syatap ha ka khandau pat palat 1000 hut kibriu ke bala kibashong basa ha kate ka jaka ke bala syakta ha ka bor mariang kabakham juat kalong baka jing tuit jong ka kalabu ya baro haga jing ma kenthop ru yakinong lech pelaj im hadian bakala yo ya kajing maham naka India Meteorological Department IMD bakan don kajing ther ulap ba na do menta kasni ka arponyo tarik ujemmang ka Meghalaya kalapan khre banyale ekini ki bolen shop mariang dakaba kala kentu yakinong song banlong ki ba pikir ban bu kerpang yakitiar ki badan kam kerki bat ban omlet jinglet lemla dei ka badan kam katnat IMD kala ong ba kani kajing ther ulap ba hakikat tu kat ni ki benta kala ban lam sya kajing slei haki jakathem ka IMD kala ai jing maham dakadak saw nagabenta menta kasngi bat kala ong bakani kajing ther uslap kan beteng hadu lashai kasngi ka arpu pratarik ujemmang kala thu shu ba kan don kajing khil air ka bajur hakaba kajing state jongkal air kan long kumba saw phau hadu san phau kilometer haka shikenta kumta ki bor badai khmi kila banjur halor kajing don kamban bud iki kenduan bala bu na kabenta ki por khi eryong ki ban kadaulen ti ki ai ki badai ban le pat bam de ban le haka por ba khi eryong ka dipa karmakar kalash pensa nam yala ka kerteng hanin kasni kum ka nong yala kai gymnastic ka baningkong na India ban job ya ka takmak siar ha ka Asian Championships ka bala long ha Tashkent Uzbekistan ka karmakar ka badai ka nong Tripura kala kamai hadu khatlai point san henriu point ha ka final jong ka pole vault kiken thai la banya thu hang neru ba 4 judan manu na pedeng kinong yala kai gymnastic ka India la kan thai nation rang kiban yo ya ka takmak siar ha ka lempung Asian Championships wala ka dipa karmakar kamshim na shajit ban le yakun ha ka Olympics ka ban long ha Paris mataus nam kani ka jing job ya ka takmak siar nen kasni kala long ka jing pentingan ya ka dipa karmakar ka batru ya kanam kum kanong yala kai gymnastic ban ningkong na pedeng kiken thai kari India ban yo le yakun ha ka lempung Olympics ka bala long ha Rio de Janeiro ha Brazil ha usnam arajar khan Rio ha ka final jongka Indian Premier League IPL ka Kolkata Knight Riders KKR kalara ya ka nam la du ha ka sien ka balai hadian bakala penlim ya ka Sunrisers Hyderabad da pra wicket ha ka jingele kai ka bakhan Shilong hanin ka janmit watla kala rem ya ka toss ki nong kawang ball jongka KKR kilala ban tet lakam ya ka target hakaba kila ailat ya ki nong tet ball jongka Sunrisers Hyderabad ban kamai tang shispa khatlai run ka KKR kalala ban poi sya ka target tang shipang bat dang sa san punyo ball haba kala poi sya ka thong kanang penwandor itnat ya karyam ka bet lani ka designer ba paukmat ka Assam ka Sanjukta Datta kalayo ban let ya shimbenta ka sin ka baningkong ha ka Cannes Film Festival arajar arpusaw da ka bayat ha ka ni karansan ha ka arpusan tarik menta obnai jemang kani kala long ka jingsarong ka bakraw ya ka Assam hadian baka Datta kalayat lang ha ka ni karansan rengkat bat ki supermodel ki bapaw kum ka Mirka Octavia Hendro bat ka Valeria Hertines ban pen irong hikiriam ke bakala penwandor itnat kani ka jingyo asim benta jong kani ka Rio don sap hakaran san ka bapaw perthai kom ka Cannes Film Festival kala khring hikipat banaki weipat kiri pantip saphang kiriam jongka ka Data kalaya ya kani ka rensan rengkat karyam tenrai jong kinong Assam da ka baphong ya kasari mekla sadar bat kat tungila poi sya ka bakut jongka khubor ka balawan shapi naka Akashvani Shillong sashi por kata ka por prabaji nginya so bakadali station naka benta ka khubor ka tin hindi kaban bot pat ka khubor ha ka tin pareng ha ka por pra ka san minute ngi pen kan mauru ba ka por prash teng ngi wan phai byang sya ka ni ka station jongi naka benta ka khubor naka thain sha te lam mi ngi kaban wan shapi ha ka tin pareng kani ka dei ka Akashvani Shillong